Don ka jingma ïa ka Liverpool bad ka Chelsea ban ïoh ban qualify sha ka Champions League ha ka samoi ïalehkai kaban sa wan. Bad shibit mynta ka miet ka jingïalehkai final hapdeng ka Man City pyrshah ïa ka Arsenal kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad, kumjuh ruh ka jingïakhun Madrid Derby. Te hooid paralok, hadien ba la dep ban ïalehkai ïa ka jingïalehkai Champions League jong ka round 16, mynta pat la wan phai sha ki jingïalehkai league bapher bapher, ha kaba hynnin ka miet ka Liverpool ka la shah pynlip 2-1 kol ha ka Brighton, lyngba ki artylli ki gol na Welbeck, kaba pynlong syndon ïa ka Liverpool ban shah rem haduh 10 tylli ki jingïalehkai ha kane ka samoi, kata ha ka Premier League. Bad shah pynlip ka Chelsea ha ka Everton lyngba 3-0 kol, kiba la ïoh ban thep artylli na u Beto bad kawei na u Deye. Kumta ka Chelsea ha kane ka jingïalehkai ka la pynlong ïa ka ban rem haduh saw tylli ki jingïalehkai marbor. Katba haba ngi phai pat na ka jingïalehkai Bundesliga hapdeng ka Bayern pyrshah ïa ka Union Berlin, ka Bayern Munich ka la lah ban thep haduh 4-0 kol bad khur ruh ka nam jop lyngba kawei ka gol na u Olise, artylli na u Gnabry bad kawei na u Harry Kane. Te paralok, mynta ka Bayern ka dang bat ha ka kyrdan kaba nyngkong da kaba tam 9 point ha ka Bundesliga. Bad na ka liang jong u Harry Kane ha kane ka samoi ïalehkai, ha ki 45 tylli ki jingïalehkai, u la lah ban thep haduh 54 gol bad san assist. Thep u draw ïa ka gol kaba nyngkong jong u na ka bynta ka PSG naduh ba u la mih na ka Barcelona, kaba la pynlong ïa ka PSG ban jop 4-0 gol pyrshah ïa ka Nice, kaba mynta ruh ka dang bat ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka Ligue 1 ryngkat bad ka jingïalehkai ha kti. Katba haba ngi phai pat ha kawei ka jingïalehkai, kata ka jingïalehkai final hapdeng ka Man City pyrshah ïa ka Arsenal ha ka jingïakhun Carabao Cup. Te paralok, mano ban lah ïa kata, shibit ngin ïa peit ha ka por 10 baje mynmiet. Bad kawei na ki jingïalehkai La Liga, kata ka jingïalehkai Madrid Derby hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Kane ka jingïalehkai ruh la khmih lynti ba kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad, ha kaba yn sa ïalehkai ha ka por 1 baje shiteng shiteng synñia mynta ka miet. Katba ka Barcelona kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Rayo Vallecano ha ka por 6:30 mynta ka miet. Kaba mynta ka Barcelona ka dang bat ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka mih khie point jong ka La Liga, da kaba ka lah ban tam 4 point ïa ka Real Madrid. Katba ka Inter Miami jong u Lionel Messi ruh shibit mynta ka miet ha ka por 10:30 kan sa ïakhun pyrshah ïa ka New York City ha ka jingïalehkai MLS.